Haga jingle Indian Super League haperingka FC Goa Persia ika Rauglas Punjab. Haba Paisha ka jingle ka FC Goa kalala bat penkhi jarningko tang haga minit ka ba arpnyo Lengbao Martinez bat ya ka bol lai rapan bu do Fernandes bat dele magane ka shigol hadu bukut ka jingle kai omdon shu ki bala bat penkhi jar haga ba ka FC Goa kala job dei weilanot. Haga jingle kai La Liga haperingka Las Palmas Persia ika Celta Vigo. Haba Paisha ka jingle ka Las Palmas kala khuri ka nam job hadin bagalala bat perlim ya ka Celta Vigo da ar lakaway. Haga jingle ka Bundesliga haperingka Darmstadt Persia ika Werder. Haga ni jingle ka Darmstadt kala job da saula ar bat gani ka dei ru jing job ko baningkong ka jongka haga ni ka samoy nakin riu teli ki jingle ka. Haga jingle kai Serie A peringkat Fiorentina ya ka Cagliari. Haba Paisha ka jingle kai ka Fiorentina kala job da lai lanot. Haga jingle kai Premier League peringkat Fulham Persia ka Chelsea. Haga ni jingle kai ka Chelsea kala khori ka nam job hadin bagalala bat lim ya ka Fulham da ar lanot Shabar nalaying. Ya gini gi ar gol jong ka Chelsea la yo ban tap da Mudryk haga minit ka bakat pra badu Brojo haga minit ka bakat khandai. Haga jingle kai AFC Cup ka bahaba ka Group D hapadeng ka Bashundhara King kabadai na ri Bangladesh Persia ka Odisha kabadai na kari India. Haba Paisha ka jingle kai ka Bashundhara King kalala bat pelim ya ka Odisha dan Laila Ar. Haga waipat ka jingle kai hapadeng ka Mohun Bagan SG Persia ka Masia kabadai ka Club na kari Maldives. Haba Paisha ka jingle kai ka Mohun Bagan kala Yoshua bat penkhi jar ningkong tang haga minit ka ba ar phra Lengbao Cummings badai haswa ban kut ka kela step ka Masia kala yo ban tap ya ka gol penya khai Lengbao Wada. Henry haswa ban kut artat ka jingle kai Saisin Cummings ubadai player na kari Australia ule yo ban tap ya ka gol pen job kata haga minit ka ba khandai pheu plus r badai le maganai jing job ka Mohun Bagan SG kala bat ya ka kerdan ka ba kli du jong kamit ya keng poin haga Group D. Haga jingle kai AFC Champion League ka bahab haga Group E hapadeng ka Kenhun Cristiano Ronaldo ka Al Nassr Persia ka Istiklol ka brega club nagari Tajikistan. Haba Paisha ka jingle kai ka Istiklol kala Yoshua bat penkhi jar nengkong haga kela step kata haga minit ka ba sau pheu sau Lengbao Sebai. Henry dei haga minit ka ba riu pheu riu ka Al Nassr kala yo ban tap ya ka gol penya khai Lengbao rangile kai ba kensai jongka Cristiano Ronaldo. Bad haga minit ka ba nyau pheu ar utaliska uliyo ban tap ya ka gol pentam na ka benta ka Al Nassr. Batang hadin 1 minit kata haga minit ka ba nyau pheu nyau Saisin utaliska uliyo yang ban tap ya ka gol ka ba ar ka jong u bat ka balai na ka benta ka Al Nassr. Bad dele magini ki lai gol ka Al Nassr kala khurbiang ya ka jingjob haga jingle kai AFC Champion League bat ka bat ya ka kerdan baningkong haga mit ya khain point jong ka Group E.